Kublai pi baro. Hang nula tho ka Bible spang ji plapo pakileng do. Badondo pu. Jingla buro me ka Maria ba kira khoi. Balaban ai baptisma ai khulung. Ba ka don ka ding pun khoi. Kamet ba ka snamu Chris ha ka yu Chris ba khoi. Spang ji shimno ka Maria spneng. Ka Maria klempok ten rai ba kumta terter. Hang nula tho ka Bible. Hato bon na ji ka ba jing tho jong balang Katolik kilong ki babakla tang mar ba om shimla tho direct ki ha ka Bible. Ne hato ka balang Katolik kahika ya ki spang jinget ki bom don nong rim ha ka Bible. Kum kini ki jingkli bon nangi ki Katolik ngimla open shai bha namar ngim ju pule ka Bible badia jing tho jong ka balang Katolik. Baro ki ba ka balang Katolik kahika ki don directly but indirectly ha ka Bible. Bar ki shong ha jing batai ya ka Bible. Ha ka Bible hi nila ban shem ye baro kinong rim jong ka balang spang bon ki jikai bagi jing tho jong ka. Ha gospel jong Yohanes nang ba arpo hado arpulai u Jisu wai bor ke apostol ban map ke pop. Ha gospel jong Matthews kal nang bakhan riu kal ba khat pra hado kendai u Jisu wai Petrus yau shabi jong ka beneng. Badula thungi u kumnong mi khmat beneng kong e jong u. Ha gospel jong Lukas kal nang beneng kong kal ba arpo pra sapu we hado sapu ar ngisem ya jing duai kuble ku Maria kabangi pendun kam habangi duai ya rosary. Hai kam jong apostol kan nang bakhan riu dekat ke bakhasan lai pulai kali dia baro ke badan hayeng jong ka kila syak baptisma. Kum joru unong apatok baro ke badan hayeng jong u kila syak baptisma. Ka kam jong apostol kan nang bakhan riu dekat ke lai pulai. Kini gede nongrim baga balang kasim na benta ka jing baptisma ki hulung. Hai kitab Jepen Paul nang ba ar dekat par pinyo na tho ba ki bam khoi kimla bandrung sa Jerusalem batamay kata gamud kabeneng dena mar kata ha Stephen kong jong Paulus bako sa ki Kristan ha Corinth dikelong kabalay dekat ka bakarway hado katsan ka karan sipang kading pen khoi ka gospel Yohanes kelong ka ba Hendreu dekat ka balay pusan hado san pukandai ka karan sipang kamet bagasnam u Chris ka kitab Jepen Paul kelong ka bakat ar ka benengkong ka karan sipang ka kentai ha beneng ya kani kabalang kapulong kanorim na kabenta ki jisimno ika Maria sabeneng. Kikon na Bible kinya shai man peskem man pensyong nongrim bakabalang kahikay katkum ka Bible. Kabalang Katolik kangit baka Bible kadai kaji persat jong musim bakhoy merka ai ka kajing burom ka bakraw. Panong ba kani kamdun ha ka Bible ne katay kamdun ha ka Bible kadai namar bangi wad ha ka Bible ya ka ka bala tho shai bha ne direct ne explicit hak tin pareng ya kita bang simla tho shai bha ne la tho direct ne implicit la shikun kun no bakimur kum ne kum tai kum ganuksa tang namar ba om simla tho ya contain pu ka Bible ya jing thung nong ikmar banang kong jong Jisu ya Petrus ha gospel jong Matthews kalnang bakhan riu kal bakhat pra du ka kendai la shikun kun no bau pu umdai nong mi bujili ya Petrus kum joru tang namar ba om simla tho Bible badai ben plapop hakileng do aspun kudno ya gospel jong Yohanes kunang ba arpo dekat ba arpo ar do arpulai ba kabalang Katolik kalesta kay ka bakam kongsan ka bangakwa man kren bani ka ka bangakren haneng kalong kumni hato kalong badang kam hado kata-kata bayak jihika jong kabalang Katolik hab banda shem ba tho shai bha tik ne explicit ka Bible shaban jubab ikani ngakwa pasotho shwai phi kumne kini kitin namar kamdon hak Bible ne base back tang hak Bible kidei kikintin ba mi nagajinget sola scriptura kene kijikai kangit ba kijing sisya ba don tang hak Bible kilabyang nagbanta kijipin imyangi batang ka Bible kadai ka supreme barka sole authority kabamla pambakla nagbanta kijim Kristan kabalang Katolik ru kanget ba kadon gaji sisya hakane kae kabadon kam nagbenta jipen im jongi kidon ha ka Bible hendrai ompat ba tang ka Bible kadai ka sole authority ka Bible kam sim lawan hab na beneng ne la chudikte doblay ni wangel kadai bla tho da kibreu lengba mensi makhoi te ka Bible kawan nei kai ka tanra jong ka Bible badaka authority jong no la bagan thuplang kitab baroh ka Bible lada ka Bible kadai tang maka ka authority
yang jutang bertemai la tho post name hadenu Jesu shwa jo ka jing tho ke jutang bertemai kala don lupa ke community ka penek pensa la yalap la experience your blame kedai ke community ke penek pensa ke oral tradition ne ke jihikai pateng lang baka kiten jong kinong her pateng Jesu ke bala tho ya ka experience jong ka pangu blame te ke tradition ne ke jihikai bala yo pateng kelong kum ke nong rim ke authority ha ke bala pelong penmani ke Bible ban jid kitab ban kentub lang ke Bible namar ke tradition kedai ke ban nado tandrai jong ke apostol bat yaka la pdeng nang kong ha ke balang da ke apostol hi ke bayo snow da ke liam ki skor ke bau Jesu la kren namar kata ko para banget tu yang scam tu bat triang ni ke jihikai ke bapilai yo pateng nangi la da ka ktin ne ka shithi Kesti baar jong Paulus bako cai Kristan Tesalonika kalong baar kar bakasan. Kumjoro ye bor ki kitab na jutang barim la tho spas nem haden jong kito ki breu ki ba ya ka kitab ajar kerteng. Ye barok bau Jesu la kren balahikai om simla la ban tho alud ha ka Bible. Yohanes arpoya arposau. Henry ki apostol ki sendran jungu ki leyai pen im ye ki jing kren ki jika jungu lengba ki nong het pateng jungu ne apostolic succession. Dan kebalik kumta ke apostol jong Yesu ki don ke authority panikai klem keno jing bakla namar ki dai ki breu ki ba pen im me jinget ban boblei don dengkat barki to hikai yaki ban rakhe ke kum junga baro Matius arpra arpo bon ki jing tho ha ka Bible ba anda ha bangi pule yaki ki mi bon ki jing batai ne interpretation ki pen mi ya Yesu bakla kum kanuksa ha gospel jong Yohanes Henreu arpu hado sang bukundai kabakaran chpang u Jesu kumuk pu baim namar kane gajim pule kam batai shai bha la u Jesu umud ba kayu kharis kadai kamet berkas nam jung une kadai tang gajikan mau u tebon kiba ngai dakum ne dakum tai Henrei anda bagi pai sani bhai karukom im jung kabalang kaba kam hendai thai shaban tho ek Bible kabalang kangai ba kayu kharis bakhoi kadai kamet berkas nam shisha jung Jesu wala kataru ngimla ban guarantee baki breukin board igiju gijing batai mar kata don kam sakawai ka authority ka bamla makla ban batai ban pensyai ke bala tho lang bagi kerjaan juga tradition ne jikai beliau pateng bar ke Bible ya kata ke bor ban hikai ban batai ban pensyai la khot ka magisterium iti bau Jesu la je katok ni ki breu ban hikai ban ngilap ki apostol namar kata kidon kene ka bor ban kren haga jakau Jesu bar haba ki kren lang bar kebalang kila aru ban simi karai ke bate kum ka council banen kong ha Jerusalem nado ara jasnem tam menchua hado menta kebalang katolik ke yai bar pensa ekene ka bor leng baka apostolic succession lapan kamti ya ka bor yung ki apostol how pope bar ki bishop haba ki kenhon jeng bishop du pope ki kren chpang ka jinget ka hok ki kren nakani ka bor bomla bakla namar kadai ka belapan kamti haki ban peso thoi kene ngan shim kanuksa shaban tho ka constitution jang kari India habon ki state ki breu ki im katkum ka tradition ne kariti dustur jang ki breu ki don naga jong ka jinget ki kren hala ki jong ki kitin ki don naga jong ka culture ka jinglan nu ban kren bakum ta terter base hakine ki baro la tho ka constitution jang kari dag bapek yakine ki baro kum ka unity in diversity kren ba ka don ka suk ka sain kren ka no ka jing per jingmut Henry ka constitution jang kari India kam kren ne kam batai dalade ban paso tho ingi namar kata ka don ka supreme court ka badon ka bor ban batai ka jingmut jong katto ka ne tele ki articles sa constitution ki balap ban wadra jing per jingmut kali lemba kene karukom jiso tho spang ka divine revelation ber authority pengila ban one part sa jengkeli jungi ka bamanshwa hato kalau badan kami hado kata-kata baik jika jung balang katolik ha banda shem matho shai thik pathik ne explicit ha ka Bible ha ka Bible phim lap satya contain trinity bakhoi ban om don ji tho satya ban paso tho engi akumno kine kilai ki dei wei pat hendai kamut pat ba ukpa khom mesim bakhoi kim shem la don ha ka Bible hato tang namar ba
Akan tin Trinity kamdon hak Bible kan sudah ina tangga ji sutarai. Kane gadega jikai dogma juga balang kebadon tendrai syua ke Bible. Kum joru ke jikai sepang sakramen juga jipalapo hakileng dok. Kayu Kris bakui kum kamet kasnam Yesus Kris. Ke Maria kum ke kemiu brei. Ke Maria klempop tendrai ke ding berkui. Ke jingboy ke statu Yesus ber ke Maria. Ke jing drodur sepang joki bakiru kui. Pat bon ba kui pat jikai ke bamshimna thought explicit ke Bible nomor ki dei ke jikai pateng jungka tradition ke bahaswa ke Bible. Pi ke balang Katolik ke don ke nongrim ha ke tradition ha ke Bible ba ke magisterium ha ba ke kai ba ke batai. Anda pi wan ke Bible baru ke wei pinam lap setia ba tho ba tang ke Bible ke de ke sole authority ne sola scriptura. Ti ke balang Katolik ke base ke jingge jongka ha ke tradition ne ke jikai pateng ha ke Bible ba ke magisterium ru om tang hak Bible marway. Ti wanam so pair lagi jikai ke balang kim don direct ni la tho tikna ni explicit hak Bible mar baro ki dei ke syong tendrai nado ke por Jesu ki apostol jumu ki ni mukmat jong ki apostol ki pop bar ki bishop baro. Eni ro Yesus Kristus jirom la jinom amen.